Hato la Ronaldo unsyong tait no na ha kenika jingel kai football ha gaji im gujung hato unsa sim no na ya kata garai kaba ma unsa syong tait kat kum ki kubar ki bala pen lanai kila itu ba Ronaldo unsa syong tait no Henry kaneka jing keren lanai jing mi ki kubar namar ba kadai tang ka jing bedur namar ba Ronaldo ukhlem pat keren lanai ukhlem pat penpau kata kadai kajing ong lupa lanai kajing mudur jong kinong ai kubor te kinong ai kubor ki ong ba Ronaldo unsa syong thaj no ha ka Arab Centric September ha ka UEFA Nation League te ha kane ka Arab Centric kajing kun persya ke Portugal bat ke will ki ong ba unsa syong thaj no ha kane Henry ingin sepet namar ba kelempet sngeu lanai kelempet ya karai jong Ronaldo tek ke ba ula unsa sim ya kata karai lanai ke ba unsa rai nakamta jongi ke ba kersan ya Ronaldo hato unsyong thaj non nak ne ka Portugal lanai nak ne ka jing kai jong oi kumba arspa life license ula mi madan nakamta kene ka Portugal ban ye khun persya ye kinu ki jing kai bat ku layo ban thep hadu chispa saw pon rogol te kini kicing lekai ke ba Ronaldo ula simenta nakda kari Portugal ndrai ke baso sipat nakamta ju ba mentau snem ba barok ki pejba kila kermen ba Ronaldo un sayo no ban job lane ban ra ya kene ka final FIFA World Cup jom tau snem hajar pon riu Henry kejing mudur bat kejing kemilanti jong ki pejba ka klem urlong satia namar ba kula syarem no ba ha ka im jong Ronaldo ba ukhlem padia ban job lane ban ra ya kanam ha kanika FIFA World Cup watang season ru nda ke jingkermen nakam ta ju ba mentas nem unsara ya ka FIFA World Cup Henry ke klem urlong satia bat hadin ba la syong thajno da Ronaldo Henry ngikermen pat ba ensami bujlino da ukhun jong Ronaldo JR ukhun jong Cristiano Ronaldo tek une khunru ngatrai lada sibon ki pajba kila mi lanekim ai jing kersan shu ya ka Portugal namar ba klem don shu Ronaldo Henry ha kani ka kentiru ngich kemba lengba jing don jong ukhun Ronaldo JR sibon kin ai jing kersan biang ya ka Portugal tetang kani ka sibon ngin sai sempat ha kwe pada video